Haga kertenguk ba barukun baruman simba kuit. Amen. Kukpa jungi kukpa happening kalong pakut kateng jungi kanwan kay ma jungi kanong kamon jungi hakakandau kumba happening to ai ni menta ka jungbam jungi ka balakasni batu ma bini kiringkan jungi kumbang ruin ma big bless ni what elang ni shaka jingpin shoy hindray to palat imi na kabas niyo amen kublay kumaria kabadap li jingay ay dry do bat para lagar kuy sok po trong pao jisu kumaria bakut kimi trong play dua nam ta jungi kinong pop menta ba po ka jungi ap jungi amen Ngangai hau blay ukpa barun bor baro nong thau ka beneng berka khandau bad hau Jesu Christ ukon ba marwe jungu utrai jungi ya wala pun na man sim bakut ya wala khana ka Maria thesti bala sha la ben po Pontius Pilatus la sanar na yu ula yap bala tep yu ula hiar shaki bayap hagas ngi ka balai ula mi par ni ka bayap ula keu sha beneng usong sha ka mon ublay ukpa barun bor baro nang tawan bat ban bishar ki ba immat ki bayap ngangai hawan sim bakut haga balang Catholic bakut haga jias loki rukut haga jing map ki pop haga jing mi par ka do barka jing em bom jukut amen. Trong bậc thầy ba ruột kawe na mar ka jing sha chi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni ban ya ka bậc thầy ba ruột kawe na mar ka jing sha chi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni ban ya ka perthei baro kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det san chong tu isen e ya ni ban ya ka perthei baro kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det san chong tu isen e ya ni ban ya ka perthei baro
trong bậc thầy bà ruộng kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka bậc thầy bà ruộng kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka bậc thầy bà ruộng kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka bậc thầy bà ruộng kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka bậc thầy bà ruộng kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka bậc thầy bà ruộng kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka bậc thầy bà ruộng kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka bậc thầy bà ruộng kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka bậc thầy bà ruộng kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka bậc thầy bà ruộng kawe cuộc ba bam ju con là terwa mi ya kamen bat kasnam kamen sim bat jing long blay jong kun bai de jong mi try kan ra du Jesus Christ ban pen biang ye ki pop jong ni bat jong per thei ba ro kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa trong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro kawe na mar ka jing sha shi tom ba ko det sa
men bat kasnam kamen sim bat jing long blay jong kun bai de jong mi try kan ra du Jesus Christ ban pen biang ye ki pop jong ni bat jong per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we kuk pa bam ju kon ngadrwa mi ya kamen bat kasnam kamen sim bat jing long blay jong kun bai de jong mi try kan ra du Jesus Christ ban pen biang ye ki pop jong ni bat jong per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa jong u tu isen e ya ni bat ya ka per thei ba ro ka we namar ka jing sha shi tom ba ko det sa
bat ya ka per thei baro